Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Ke District Tuberculosis Officer West Jante Hills District Lingba National Tuberculosis Elimination Program kala pelong da drama surok Jingpynsngewthuh Kumno Ïakhun persya ya ke Jingkta jong ke Jingpang tuberculosis. Ya kini ke Jing ai jing kai la pelong na benta ki kunhun self help group ki bahap hapo ke Meghalaya State Rural Livelihood Society East Jante Hills District ha community hall dikhya west ha kasngi palai ka khatwei tarik unailar arjar arfuar. Hakani kasngi la ai jing kai da ke in charge district tuberculosis officer ke Dr. EBV Lalu kat bah ke jing la kai drama lai shimbenta de git samla pule Bachelors of Social Work ke Women's College bat ke St. Edmunds College hakabala sakhilang da ke State Coordinator ke Kong N3C Kharkamni u District Program Coordinator uba Pinkhre Susngi ke Cluster Coordinator ke Kong Tista Rambai Cluster Coordinator uba Diles Matalai bat kiwe The key initiative for achieving TB elimination. You play more go and guy. Now your boy to take a pound go open door in ya TB. So to prevent the negative be preventive treatment. Have negativity. Kani to go AE ya improve to in contact wa TB. Awang kontak untuk ada yang Hassan, waktu TB, cukup yang disan pada family, the rest kita totally somut, screening, test dalam TB ni yang kedua dah. Lepas they want intensively engaging with researcher, manufacturer, for newer vaccine. Kali to dan research ki nebenta vaksin ko thme reward activity WM the immunization to dei obesity to covid na vaksin ko kongo e por masan kan dele hadin wala dakha ye do wada kichiplan dele na ko yo le autism dan hol kani ka vaksin ya lak le kongo khantam ya kini ko kujut ya TB brain, TB meningitis. Angin kentu bat ban pensepriang ya ke kubor jongka tuberculosis ya ke bangi ai ya ke training ba ngin pentip seki ya ke Jingpang TB UE ba pelong ya ke TB nanta ke ki dakishin kumno ke sepriang nanta ke ki lat bakin lake test nanta ke ki jakas ba kin lake test kumjoro ka ka jingdi dawai ka ba kila ban di neki sub center neki PHC neki CHC bat ke hospital nantapat ba kinla ban di dawai tikna kanang ba kani Jingpang kanang pensepriang sakiwaipan markat kum bangitip ba ka Jingpang TB kaya bit na way brew sha way brew bat ha ka chisnem uway unong pang TB ubapang ula ban penbet hado sipo ne khan reungot kibreu te ka Jingpang TB kadai ka ba la ban sumar bat bala ban pungkoy da ki dawai ke dachin ki bala biang ki bala ai do ka sarkar ba kibreu kimdan kam ban siu ane ban thiet ki dai ki ba yo makna flem da don kam ban siu pisa kumjuro ya ki test da ki lek sya ki jaka private Resi kila ban siu haduk khatsan spa lai hajar tagadau hangi pat kidon kites kibarem kibaki ong lembaki new technology kiba nila ban tes ki klem da siu pisa kinong pang TB ha po East Jaintia bat West Jaintia kidon hado new spa rapo new spa sapulai ngun nang ta house name arjar apuwe kat ba house name arjar apua naduk berai January haduk mentasi ngidon haduk sanspa prapulai ladangi compare baru house name ngatrai ka nang kiu dekat jingkiu jengki cases menta ngilap ba lemba kijing ki strategi bangile syaki yeng ki sem jengki briu lemba kijing rap ki staff bat ki kong asya
bat ki community finding ki bagi lej sigi yang kisem ban lej sim ya kini ki kerka na ki briu ki badon ni ki dakishin bangila ban tes segi takadaw ngiyo ya kini ki cases lej mensua pada isu up bagi ki briu kinwan sa ki PHC CHC jongi lene segi jaka ba ngi tes ta ngim da yo ba lej menta ka jing lej wat jongi sigi yang kisem jongki kala arab shibun bat ngilayo iki case bat ngi tharai ki dang bon ro ki case kumbangi ong ki undetected case ki bangim pat la ban detect mar bangim pat yo ban cover ya ka district hi bro ko way kat kum badai ni dai ban cover hado 95% na ka population ndre mentaro ngi dang yai sakmat ban yale ikini ki active case finding bangin la ban wat ikini ki nong pang TB ikini ki snem nilai i kala khamduna kutu baki ong ka stigmatization ne discrimination namar bagi briu kila khamso tho dalam ba kini ki awareness bangi ai ro ki briu kila nang so tho bat ke kila so tho shibon bat kimda sngo than namar ngele ban pen so tho iki ba ka jingpang TB le ka dei ka ba ngila ban penjem ban penkoi da ka badi do wai tikna tingim dan kam ban ting ban ayu mo takadaw ki briu kila stang so tho te kila khamduna oi dang don hi ki yeng kisem ki ba kato ka ne ki badang then ba ki ong le sing le rain ban batai ki briuro bangi pang TB mo ki kwa bantim ki dang bore takadaw don kapor be ki lek no sigi private hospital kumbalek sa Shillong mo kam tam nang ne na joy ki don ki balek ki bam kwa ba ngintip nrengi lap pada teng da ki la wandi ni ki private hospital da kimla shu ban siu bakila atip baki pang TB ki sastang banwan phai sa ka program bat ki ong bangin wandi na ka program jongpi ba namar ngimla ban siu pisa shu ki don kum kitaro te ngatharai ba suki lemba ki awareness bangila ban ai atrai kan yarap bat ngidang don kam shibun ki awareness bandang pensothu shu i ki briu bangim dei ban khenpo lene bangin taj iki na ki society na ka imlang salang namar ba ka TB ka dei ka Jingpang ka bangila ban pangkot mo kam dei kumba ong ki wei pat ki Jingpang ki ba ngimla ban sumar te kum kini ki por ngi so ban ai kublei ya ka MSRL S ka ba la don rangkat ban ngi ha ka training ka bangi don ha po juai hagi blok baro bat mentak singi lala ban yai kiwe ki blok ho ai ngila dep po western the hill bat mentak singi don po eastern the hill ban pendep ha kene ka blok po clear blok te ka Mekhalia state rural livelihood state society kala arab shibun lada ni la ban pensapriang ya kene ka khubor bat lemba jongki kin screen bat kin test ya ki briu ki badon ya kini ki dak kishin ki bangi ong ki 4S ba kin wan chakman bat kin pha ki ba kin test ha pedeng ki members jongki lene ha ki ba jan yeng jan sem jongki khanang bangin la ban rat dang khong ne ban penduna ya kini ki nong pang TB khanang ba ka snong ka thau jongi kan long ka snong ka ba khya krat bat ngin yo ya ka jingkoi ka jingkhia ka ba pura namar ka jingkoi jingkhia ka dei ka spa ba kaba ngila ban yo hakane ka perthai nrei omdon bala ban im lada ngil don ka Jingpang TB dene kino ka Jingpang ka wanra ka jing sosi hagiyeng kisem takadaw da kaba ngi snok tilang bat ki NGO ki self help group jongki ngatharai wan sisen ka singi ngin la ban weng ya kane ka Jingpang bat ngila ban penduna bat rat dang khong ya ka takadaw ngin ya tilang bat ki bangin la ban weng ya kani ka Jingpang na ka snong ka thau jungi